Cumudul dah keselam. Kan long kumno sarai. Kau gangam lut barok spok kendau. Lo ayak tu meh. Memtip isu na. Iding buon ba cakah sana mah. Atrai di pentip nai kibre sasar. Kibre le menta ki thiet tamen yok lom centiam. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kabalang New Testament Restoration Church India kan pelong ya ka festival Hope and Peace haka kat kan dai tarik uluber arja pun rio bat ya ka on sapun kot haka apu atarik uluber arja pun rio hamadan sau golfling Shillong bat haka ni kesngi on rakiru ya ka jingdap sau husnam jong kabalang nadu belasang ka upastor pensuk lang khong sedir ha ka jing kran begilap thai kubor blong ba ka jing tmu ban pelong ni ka festival Hope and Peace kalong ban pen em ya ka men sim bakordor ka jing pen lai luoi ka jing pen khia ka jing pen thamai bat kan don ka jing duai ba kerpang na ka ban ta ki bapang ki bestom ki baladu jing kerman pada kini kesngi ki noelam kilong u apostol khongram u reverend Shaji Idi Kula pat ka Dr. Marina Shaji Idi Kula tinggi ayu yo play ni kong bangila ban wan happening jong pi nagaliang ki media ki ba la ban pen priang ya kani ka khubor ka bi shapang kani ka jiaseng ka bala ai kerteng ka festival of hope and peace kani ka jiaseng ka dairu ka jiaseng ka ba ka balang New Testament Restoration Church India ka rakhe ki jindap South Post nem jongka ti kani ka jiaseng in penlong hamadan South Kofling ha nadu khat khandai tarik hadu arpo artarik upanai march uniusnam ka jiktu juga ni jeseng ka bangin penlong ka dena ka panta ka jing pen im ya ki mensim bokordor ka jing pelai lut ki jing pen khia ki ka revival bat ka jing pen thamai namar ka jing anglut jongi kalong nyoi ki jing pat jing pra ki long sem ki jing jot ki khun samla ki jing syate syakum hai ki jing di drugs ki jing di penbuat ki bobon ki jing jot jing pra jo ki imlang salang ti ki bobon ngi yo i ki don ha pring ki jing du jing kremen ki jing leng a pisah te deina kata kadao ni la ai kerteng ni ki jeseng ka festival of hope and peace ki jeseng ka ba on yalap ya ka ktinu blai bat ru kan don ki jing duai nam ta ki bapang ki basitong naga bantah ki badu jing kremen naga bantah ki long ilong sem ki bapat ki bapra naga bantah ki briu ki badan pering ki jing syate syakum haki drugs ki jing di buat ki bobon te kani ki jeseng ngin penlong khanang daga jing sokhia naga bantah paro ki balak panwan te lengba kani ka media lengba kani ka jing kendu barfi ki media ngi khot ngi wer ya ki nong shong shnong ba e jong kari bat ka jai ben riu jongi khasi jantia na jan ba na jingai ki balong kristan per ki bomlong kristan kumju ba pine wan shegani ge jeseng in penlong ini ge jeseng man la ga jan miet kan don ge jingalap e ka ktin ka job lei ha ka por san chiteng man la ga jan miet bat ha ka skill play pat ngin don ge jeseng pat ba shi pho beje nang ta shi beje chiteng bat riu beje jan miet in don ru ka jingai ka si thoding ba si sa jan nadu ka por fresh teng hadu khat arch teng tingi don kini ki shakri utrai ki bala pensle ki boble la penon kami ki hakaleng ke India bat shabar ke India I apostle akongkram I bedairu president founder jong ka New Testament Restoration Church India but way pat nongkren dei reverend Shaji Idikula but sai way pat inongkren idei Dr. Marina Shaji Idikula kini arngot Reverend Shaji but Dr. Marina kide na po Bangalore but kini ublay la panon kami ki hakaba lembaga jing shikri jong ki but ba ki briu ki jing palai loy yo ai jing pen khia ki kamba but ki jing tray ba plau le lemba jong ki ba lemba I apostle akom krom ru le panon kami I hagaban shakri ka ktinu blay banduai nam ta ki jing pen khia ki jing palai loy ki briu ki ba pang ki ba shitam de kumta ngi shinde kani ka kabu lengba kani ki jeseng ban khot ban wer ban ngi ngai kan long ka jingker khu ya ki pai ba jong ka ri khasi jantia jongi
belum Kristan ki belum Kristan bakin ya wan lang she gani ge jeseng wan yo ai ge jingker khu leng ba gani ge jeseng problem ker khu te ngi kum kabalang ngi pelong gani ge jeseng da jing duai ge jing ai jing ang lot ka ba crown ya ka ba blay ke kun le ai na ka benta ge ri ge jala ge jong ngi so thu shi sha ba ka ni ka ayom benta ketika ayom kain bau blay don ka jing thu ya ka ban pen kala kain ya ka ri ge jong but te kumta ni ya weri ki we baro ki bi snow wi kani ban one shil ge jeseng wan ya lam ki ba pang ki ba shitom bau blay le kamba but kumju na ka benta tu ki briu ki ba mla setia ban boys kini ke jaka ni pen kre ru ya ka live streaming ya ka ba phila ban ya don benta lem ling ka ba village saka channel jong ka balang YouTube channel jong ka balang ke NTRC Shalom kini ke kalong bisi pun asal ulu number 4 te namta ki jingtip ki ba khambania phila ban phone ho new number khandai prasan real not new not lie away blaker hui fi Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है. Let's go guys, party time.